Kasorka jala kasi balang kala Aiti katup kerteng jagi silak prapsau hajar shispa prapsau ngot ki Nongbylla sngi ki badan hakeleng ki benta jong kajala sya katanat leba kenang bakan Pynpoi Pisa Sha ki te ki nong yo jing mentoi. Habakren bikla pathai khobor hadirin ke jalang jiko kinhun menteri menteri rang ba bandap kasorka jala ba prasun tensong ulai thuru ba katai ke de katup kerteng ka bakhadu jong ki Nongbylla sngi ki ban yo ke jing mentoi ka balong news pa tingka shiteyo na ka benta lai teyo ka ban poi hajar shispa tingka. Hagi juga por ke kinhun menteri kala rai bantung do officer IAS pelashong thaj uba W khalap ban khli ekatanat law kumu commissioner and secretary jong katanat na ka benta ka jingai be ya denti jong ka kam. Na kaliang jong ka government ka personal department ka wana ya kawi ka proposal mamar bahadu menta ya ka post commissioner secretary jong ka law hadin bala shong thai no itoi ba kharlung do kadang 4 la ban pendam ke ka cabinet kala approve ya ka proposal bantung on contract basis ya iba W clip iba day retired commissioner secretary jong ka law ban yarap ban head ya ka law department ban ya kani antung ya I on contract basis na ka benta henriu benai bat lada don kam ka kabinet kan sapet biang na ka benta ka extension kani kalong contractual basis kan mau bai kata yo pi sutu bakla yo kami kejing sutu bakla bikin ong ba balai le thung yo breu la song thai ni kani kalong contract on contractual basis kejing tuk long on contractual basis namar une ude officer la song thai UIS ubadon ru ya kalau background bat ula song thai ru ha ka jo por kum u commissioner secretary jong kalau department na kata kadao ni thung biang yo on contractual basis for 6 months initially na kaba unhead ya ka law department nang ne syakmat ka kajui unbat kum u commissioner secretary law ka description nu kalong commissioner secretary law tang bakade ban law on contractual basis kata kade ke decision ka baar ka banyak kali yang jongka kabinet kalashim kabalai na kalian jong ka labor department kalawan ra hakabakadu ya katuka rai jong ka kabinet yakituki unregistered laborers apo kejela borkhot ki bom yo ya ki jingmentoi ne ki department ki baper lani na ka sarkar India ki ministry ki baper ba hakabakum ka ne kapor ki don kam ya ki jingarap na ka state government te menta kasngi ngilawan ra ya ka final list ka bapoi silak proposal hajar shispa proposal ngot silak proposal hajar shispa proposal ngut ka kabinet kala approve ia kene ka list batru banseu yakini kalong nadu ka arpulai terik ubnai march ka bankut ha u khat sau terik ubnai april ka bamut na kebenta kini ki lai tayo ka lockdown